Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ngim leh da ngin shu hap shong beit hangne ngin shu pynrit ruh. Hynrei da ka sorkar ka leh da ka bor te ngi ki paidbah ngim bang seh ba ngin ïa ñion. Ngi ruh ngi suk ta ïa ka mynsiem ban ong ban shu ïa ïeng beit ba dum ba dam nangne ban shu ïa leit rung noh shapoh. Dang ha kine ki khyndiat sngi ka la mih ka hukum na ki bor kiba dei peit ba kin pynkynriah noh ïa kine kiba die madan hangne ha Khyndailad ban pynitynnad ïa ka. Bad mynta ka taïew ka la mih ka ultimatum ba la kumno kumno sngi nyngkong lada ki hap ban leh da ka bor ne lada ki mih hi nangne na jaka yn pynkynriah noh ïa kine kiba shong hangne. Na ka liang ka channel ka jong ngi ngi la wan hangne ha Khyndailad mynta ka sngi ban ïakren bad kine kiba shong die madan hangne ba ngin sngewthuh kaei ka rai ka jong ki ha kaba ïadei bad kane ka hukum. Ngi sngew ïa kaba shatai lei lei te ngim da treh hi te. Ngim treh tang ba ka sorkar ka ong lada phim treh ruh ha ka 22 tarik ngin leh da ka bor. Hynrei lada ka sorkar ka leh da ka bor te ngi ki paidbah ngim bang seh ba ngin ïa ñion. Ngin ïa ñion paidbah hi te. Ïa ka jingshna ki jong ki ruh ngi khlem mynjur te. Bad ngi khlem treh hi ruh ba rung ban rung shapoh. Ngin pynrit ngin shong ha kane ka jaka ngin pynrit. Ki ong em ba hangne ha jaka jong ngi ba kin ai noh da kawei ka dukan ban die ki tiar bam. Nga ong hooid lada phi ai ka dukan ban die ka tiar bam lei lei. Ai kylla ïa ngi wat nym ai ïa kiwei. Ïa ngi phin weng phin buh shapoh bad ïa kiwei phin buh ha khmat jong ngi te kam long. Namar ba hapoh ka meeting mynha kane ka last ruh ngi la ïa ong ba ym long ba ban leh kumta ban ong ba phin ai ïa kiwei. Wei hi ba ngi shong hangne long ai lad kein ba ngin shong hi ma ngi. Te hadien ki ong o em ba phi sia phi ïa die da kiwei kiwei item ngi pat ngi buh ngi kwah ban buh da kiwei ki item. Te ngi ong kiei kita ki item kiba phi kwah mo ba phi ba ngi ruh ngin ïa die noh da kita ki item kiba phi kwah. Te nangta ruh ym long. Te ngi ong ngi lada phim lah ba phin ai ïa ngi te ka mut da kiwei kin wan lei lei te ka mut kata lei ka bym lah ban long. Ngim leh da ngin shu hap shong beit hangne ngin shu pynrit ruh. Pynrit ruh khyndiat hi kein jong nga. Ym dei ban ong ban ngin triang ruh kata kata. Hooid, wat da ka license ruh ngi khlem shim te kata ka license kiba ki ai kita ka license ruh. Khlem shim. Leit shatei di tharai shi bnai ar bnai te tang ka jar te ban bam ïoh ngim ïoh. Lada ngi don meeting hapoh ka TBC ruh kim pynsngap ïa kaei kaba nga kren. Bad kito hi se ki bun hi ba kren da phareng te nga tang nga bieit ngam sa sngewthuh bha. Ki ong ïa nga hadien balei phim ong naduh mynshuwa ba ngim treh. Nga ong balei phim ong naduh mynshuwa ba ha ka jaka kaba shong ma nga ban wan shna da ka dukan. Ki ong em phi la beit naduh mynshuwa, nga ong kumno ngan beit. Kumno ngan beit phi kren tang da ka phareng. Tang shu wan mynstep, good morning everyone, da la wai da miet, thank you. Te long katkum ka jingpynsngewthuh jong ki, ki ong ba ha ka jaka kaba phi shong ma phi kin shna kin ai noh ïa kiwei ne kin pynshna. Ba la dep hi ruh ban ïa pyrkhat lang hapoh ka meeting ba naduh nangne shaduh shapoh ba kan don ka jaka ka dukan 56 tylli. Te kaei ka rai kaba khatduh lehse jong phi lada ki wan ban pynkynriah jubor pat? Lada ki kynriah wan ban pynkynriah jubor mano ban leh, ngi hap ïakhun jubor hi katba ngi lah. Wat ïa ka license na ka liang jong ngi ka Shillong Roadside Hawkers Association ngi khlem shim. Da ki buh kumtu hadien tang ban kut mynta tang snem ai por snem ar snem ruh kham pher hi. Namar tang ba ngin clear noh ngi kane ka shimram ba ngi shimram na ki briew mo. Namar ba ngi thied jaiñ thied aïu ma kane ruh ngi pan ram na ki briew. Tang hangne ruh teng teng lei kam don ka ïew ka hat. Tang ngin rung sa shatei kumno ka ïew ka hat ruh ym biang. Phi la wan peit ka jaka shatei phi i kumno ka? Ngi la wan peit tu ki por ba la dep tu bnai ba la dep ruh ki la wan peit shatei. Jaka ruh khyndiat la long tu ki dukan kwai ei. Tang ban buh ni jaiñ de lai tylli saw tylli hi. Da pynkynriah syndet beit ïa kane. Namar ka peit pa ïa kata ka Punjabi line ruh. Ïa kata Punjabi line te ym lah re naduh katno snem shuh. Haduh mynta 20 snem 30 snem ym lah shuh. Ïa kane mynta ka mut tang snem ar snem ruh ym ai por shuh re tang phi. Ai lad ba ngin sait pa ïa ka ram jong u briew. Sa ban pynkynriah hadien ai lad tang tu ar snem lai snem ruh. Tang ban ngin kynriah nangne. Nga dei na shnong na Sohiong. Te nga wan bylla beit nga wan na shnong nga leit beit shnong man ka sngi. Hangne 56. Hooid, la ai ka jingkheiñ ruh. Namar naduh nyngkong em kong ki khlem ong re ba kin buh ïa kita ki dukan. From the first of the meeting em ki khlem ong. Ki ong beit ban buh no vending zone. Te ka jingmut jong ka no vending zone ka dei beit ba ym don dukan shuh ban ym don dukan ba die madan shuh. Kata ka dei ka jingmut jong ka no vending zone. Ngim lei re. Ba la im haduh u mynno la slem ba long dih shano. Ym dih shano. Sa ba la ïap eh. Kat nang im te ym lei da. Ym dih shano jaka dih ruh ym da. Ïa ka license ba ki ai mynta ban rung shapoh ngi khlem shim. Bad ïa kiwei kiwei ki seng te ngam da tip. Namar ki khlem wan kren wan khana ïa nga. Bad ïa ki briew la jong jong nga ruh nga da ong hi ngam pynbor ïa phi seh. Kiba kwah shim bad ki bym kwah katba phin. Nga ai beit ha mon ngam khang. Ba phin shim ïa ka license ngam khang. Tang ba ïalade shimet ïa ka ngam shim. Mynta pat de nga i ba ki shu wan pynbor mynta ka shim license. Ka license aïu kaba ngi donkam ma ngi hangne ba ngin ïoh kamai jakpoh. Ka donkam seh kata ka license. Kam da donkam than kata ka license. Ban ïa kren ïa ka license ngi khlem thied ïa ki mar kiba na shabar ri ba ngin wanrah ba ngin die hangne. U kwai u tympew um da die u mar uba na bar. U die u mar jong ngi nangne hi. Haba ïadei bad ki jaiñ ki nep kine ki tum ki tam ruh ka mut ngi thied na ïew. Ngi sa wan die hangne. Ban ïa kren ïa kata license ka poi hangta. Te lada ngim ïatylli te ki wan hi mo ha nga. Ban leh kumta, ban leh kumta, ban leh kumta mirit. Ha nga lut ki ïa wan. Ngi im ha ka democracy. We have the will to choose. Ngi don ka rights ba ngin choose, ngi don ka rights ba ngin fight. Te ngim banse ngin hap ban leh kata. Hadien ba ka la mih kato ka jingpynbna ban pynkynriah noh ïa kito kiba shong die jingdie hangtei hapoh Khyndai Lad, ngi don mynta hangne hapoh parking lot marpyrshah bad ka State Bank of India. Bad ngi lah ruh ban sakhi da la ki jong ki khmat ba ki don hangne kumba 60 tam ki dukan kiba la pynkhreh na ka bynta kito kiba shong die jingdie hangtei hapoh Khyndai Lad. Bad lait noh na kane ka jaka ruh ka don hangtei ha Muda pat. Bad hangtei ha Muda ki don kumba 200 tam tylli ki dukan kiba la pynkhreh na ka bynta kine. Te hadien ba ngi la ïoh lad ban ïakren bad katto katne kiba shong die jingdie hangtei ha Khyndai Lad, ngi la wan pat mynta hangne hapoh Muda Complex bad ngi lah ruh ban sakhi da la ki jong ki khmat ba la don kine ki jaka kiba la buh kyrpang ban ai na ka bynta jong ki kiba shong die jingdie hangtei hapoh Khyndai Lad. Kine ki nongdie jingdie hangtei ha Khyndai Lad ki artatien ban wan ha kane ka jaka kaba la pynkhreh da kine ki bor ba dei peit namar ba ki salia ïoh lehse ka ïew ka hat kam da biang kumba ka biang hangtei hapoh Khyndai Lad. From the hills of the East, a new voice rises. Hello, Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music, and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here.